Dan na preng jong fi kani ka por ka bamata pisung si ka men sim na mar pidang syudap yo e ka report baki doktor ki ong bapi pang cancer kani ka lapan kuslai pi ka pendiau ya pi perkat ngan le syuk kumno menta ki khon ki dang ret manu ban pet yaki kani ka report pelen kala thok hang ni bangadon ni kani ka jingpang pila duk thia duk dam pi perkat pi sngo kuslai pi yam pi pang ka men sim pi chao kita ki umat ki jong pi keli balai kani ka wan ja yang dan na preng jong pi kani ka paru pi bu jingkeli balai ka long kum ni balai bagani ka dukan ka banganga dan borok shikata ka yat ka kam borok shikata ka biang bahahiru henry menta kensan ki jalut ki customer ki jalut kita ki bajuan man thiet na ka dukan ka jong pi kuslai pi ongan besar da ka yagi khon ki khti ki jonga ngan siu da ka ya ka bai dukan kapen syayong ya pi kapen lengok ya pi pimnang yok thia bon miet pi berkat bateng-teng apa pi bam ru pi sngo kumba kala blat kata ka sentur ke jong pi dan preng jong pi kene ka por pi am pai dok nut namar pi lap bau ni ukurem mu jong pi ya ka ba pi ulai ya da ka wai pat ka breu pi lap ha ka mobile pi lap ya kita ki messages ka bau ni ulok jong pi pleng udan jing adai bat ka wai pat ka breu pikran ya kata ni ulok ubitar wai pi ru stap wong skap jar wa le balan ngatip la ka jong ka jing em upen kata kedur om syuk kata kedur ka ba it ke jung men chwan rei ben ban kum kata kedur ksut mlong syuk ban yakran mlong syuk ban le kum noru kai go pila ka long tang ba phin chu yam phin ya thu hano noru sngo le ran pikli ablei balai ka jang kum ni ndai dan jubab hado mentah kana mi gisngi inang palat ban bat pisngau asno that kelas mo herwat kata ka jing loman sim ga jong pi piang belai ka long kom ne dan cibuan apa deng jong pi bidan la ga jong jing khon kim ko ngo shui pi ke ayat la ga jong ke lenti kumba kim dei eru ya pi kim ken snap kim ken breu chu ya pi kim ken ma pi dei ka kemi ni pi dei ukpa fikin mau ka por ha ba ki dang ret kat no pila ba yaki kumno pila kit yaki ki jing jar ka por ka pang ka shitam fikin mau ka por ba ki dang ret pi lam kai ki ko ngo ya pi ka perthai ka biang lut na dong sedong dai mata kam long shu kum jo wan nul o obodom batap ha ka yeng ka jong pi utap yi ki jingmut ka jong pi utap yi ka man sim ka jong pi kali ablai balai kum ne kum ba nu khon ba pi kum ba ngai blai shuru man shau snat man le jaseng julet shi Sunday school udang duai bat pi bat udang puleru ya ka Bible ndai mentau la late college kumba ngai churu ya blai ubo jingkeli ya pi ka keme tang pi shayongan him smola ban ai ktien lali ban juba balal pi airu ubitar mulai temut temat bat kapan kethangi ka mesim ka jong pi kani khun kan thai ru ka ba pi labu jingkermen bhaya ka hanrai menta
kaya lang samla hagapor kabampat day pi seneng ka hanrei kale dom ya pi ka jengai na pi ka pet na pi ka jamiat ru balar pi keren ya kata ikumba kawan rap ban ka jing sneo pin le kum no pi kali ablai balai ka long kum ne balai ka ja kum ne kwa banong ifi kan ka sngi ka bamta compare pang stam piran haga ta jing yo jingkot ke jong pi nane ka jing ka yeng ka sam ke jong pi ka jing ki khon ki ti ke jong pi ka jing bo ne vlog jong pi compare kwa banong fi dan pring jong pi ru pila kwa ban laj na ka kya pi kwa ban laj ni kambas ni ko fi ju le pila kwa ban laj re ka te ka khom fi piangan le akom no kan ngamla le kwa banong fi kan ni ka sngi man ta la da pinget la pinget kam ganti ya ka ktien ka jong blai la da pipang ktien ka jong blai ka ong apha la ka ktien ngat pen khya ai fi Jeremiah khat nyo khat sao ka ktien ka jong blai ka ong pen khya inga atrai tian pen khya inga pen em yang atrai tian pen em yang na mar melong ka jing ro jong ha utrai ong Jeremiah lai po ga khat ka khat nyo ong na bangan ai pat ga jing ko jing khia pi ba de ka jing mong jong pi ngan pen khia ong utrai compare pila mong ha ga do ne pi mong ha ga ta ka men sim utrai ong an ai ka jing ko jing khia pi ngan pen khia ya ta ka jing mong ga jong pi duk pi jinjar pi kordit kadang ke financial crisis aga jing im ga jong pi kan ma ba ga Deuteronomy kal nong ba pra ga khat pra ka ong to kan ma me utrai bo blai jong me na ma dei ma u ba ai bor ya me ban yo ya ka spa kan ma yu job arpu arab san ka ong utaw bodan bor baro ulang ka spa jong me bat ka rupa ka ba kodor jong me pio utrai pio ya kata ka ba kodor kum ka spa bat kum kata ka rupa ka ba kodor pidon utrai pio lot tadeng ta kan ka sngi kam kan ti ka tin jong blai da ka jingai pi pang da ka jing jam sna mu jisu la pen khia pi kam kan ti ka ta ka tin kam kan ti on trai nga ngai ba da ka jing jam sna jam la pen khia nga balada pi dok pi jinjar on trai me long me ka ksiar ka de ka jong me ka rupa ka de ka jong me trai nga kam kan ti ba ngan riu spa ngan bit ngan biang mdei na ka bentai la di rei na ka benta ka buram ka jong me trai na ka benta ka kerteng ka jong me na ka benta ka hima ka jong me trai ki baro ya ka ba men le ka jing em ka jong akan long be nam ta ka buram ka jong me lagi khon ka jong pi kila jengai ublai ong ngan wan lampat igi khon ki jong pi shalaki pot mdan ke ka ba utrai utrai wangingi shakri de ublai ubala deng ta ba ktien jong blai ka ong Jeremiah lai puai ka khat ka ba khat reu ka ong to khang no ya ka ktien na ka ba yam bargi khmat ki jong pi na ka ki umat na mar ngalai ya ta ki kam jong pha ba ngan ai nong ya pha tu ka benta ka bakhat do ka ong pangalan lam ri ki khon jong pha shaki pot kila jangai na pi rekin wan chapi nin kong ekin wan shotrai wadum ku slai kam ganti ya ka ka ba ublai uladap kular ha ka ktien ka jong u pule ka ktien ka jong blai ba ya ka ka ba utrai u ong ya ka ta tu nget ukna ubapang bohor layalami udah kupaju jisu ong lada pila ban nget pini ke boram ke jong blai fisha ka Mary bat ka Martha haba u Lazarus layap jisu ong ka Martha la phala ban nget pani ke boram ke jong blai ke baro ki long ki bala heu tau banget baga Bible ka ong klam ka jinget mla man pan snob hayu blai Hebrew ka nong ka khat we ka khat ban reo ka ktien ka jong blai ka ong ba hok jong aun im da ka jinget manganget ka de ka sngi fidan ka jinget kita ki lomba ki he ka no kita ki jing yam ki jong fi ki jing so si ki jong fi nganget ka de ka sngi la fi nget u blain pan kala sa ka jing rkhe ki lo badum ki ban ka ai fi
kan wan ke jing syai jong ke sengi kan ria kita ki lomba kita ki lo ge baka akin kan ria akin ja akin dam no fini i ya ke sengi ke pernah ke jing im ke jong phi wa juduk jing kermen nomor utrai udan ba udan man le ki kamba nam ta ke jing im jong phi hak jaka fin kli balai trai kum ni balai trai balai ke ja kum ni re kam kan ti no ya ke e ke bo trai ula kular na kam ta ke jing im ke jong phi qua ban ruai ni ke boleh jing ruai ke ni ke por kam ganti bat nga hak ni ke por kat banginang ruai kat banginang ya mani utrai nga qua fin kam ganti ong ngai trai ngai ngani okhia ngai ngani i ke kam ba ke jong me trai ini ruai ke ni ke jing ruai ngangen melong ubala ngangen utrai ulong ubala oh ngangen melong ubala ngangen melong ubala ngangen belong ubala ngangen oh ngangen utrai ulong ubala oh ngangen oh try ngangen try melong ubelai ubala ngangai try men pen kia yang ah ngangai try men pelah yang ah try ngangai men pen em yang ah try ngangai men le igi kamba aga jim jonga hallelujah stamban aingo stamban nget hallelujah oh hallelujah utrai un pen kala jing rekhi ya ke jing yam ke jong pi utrai un pen kala jing shat ya kata ke jing snow si ke jong pi ngini ruai ngini ke por ngangen utrai ulong ubala ngangen utrai ulong ubala ngangai utrai lagi kamba nam ta jong fi ngangai utrai men kia vi ngangai melong ubala ngangai utrai pen emi ki kon jong fi ngangai melong ublai ubala utrai ulong ubala marulong ublai ubaba
Ublay ubangingi syakri udah ublay ubakraw. Udah ublay ubadon bor ublay ubala barok. Ngalong utrai halor ka dok barok hato don ka bamla bat ngau ong utrai. Ban nganget utrai unle gi kamba na ka jim ga jongfi. Nganget utrai unle gi kamba wat ki guslai na ka donot jongfi ong utrai. Lam ni wat shep tieng ong utrai ngan le gi kamba nam ta ka jim ga jongfi. Ngakwa ban duai ga por nam ta jongfi. Hallelujah try. Ngaduai nganget ko kan rat try ngi ga kamba go try. Oh shisha ka don ka kamba na madan hang tu try. Madan hang tu jing tiapang. Jong ni ba go try jisu nganget iyam gi guslai ablay ba nganget try me pen kia udan ikong ni ka por ki doktor ki ong bafidon ke jingpang cancer nganget hak ni ka por ma vinget ke jingpang cancer ke kenria anapi ke jinge ki badan ka met jong fi ke ni ke sngi ke kenria no hak ying ke sem ke jong fi ki kam ki jam ke jong fi hak no ka benta ke jingem ke jong fi ke kenria baro hak ke tengu jisu kum ki lom ki kenria ba ki no plom chak ta ka duriau hak ni ke sngi ngi it ke lom ba ki kenria na ke jim ke jong fi ba ki ngam no chak ta ka duriau ba finomi isu lano hallelujah try ngadwai ngagat kuni ki kon jeme ki long ke bakman no ta ka sngi ki nom em shu da ki jingkli ban shukli henry try kin aingo no ya me try kin aingo na mar ki shakriya me ublay ba em ba ublay ba shisha ublay jong ki kamba hallelujah nga aingo akertenge jong jisu amen try pen kia afi try le kamba afi wat ku slai shun no ta ka sngi shom nganget Kam kenti kat kum kektin ke jang blay. Blay kat ku ifi. Ngin say syempat. Amen.